Sengkur Tangliang East Jante Hills District kala Pynlong ya ka Jingialang kur ka Nyngkong hinan ka sengi ka khat atari ukala lingkot a hajar punriu ha Budding Flower LP School Samasi. Ha ka ni ka sengi la penyat ya ka Jingialang da uma Shirupi Tangliang balakran pediang da uma Y Tangliang. La yoru ya ka jingkran kentukan pam na uma British Tangliang bat na uma Joplin Tangliang ki balong kirang ba jong ka kur. Lapan pupen pieng ru ia kan Jingialang da ki jingruai ki jingshat ki drama lingkot bat kiwe na ki samla. Ha kan sengiru lapan ko burom hi khun samla jong kakur. Ki bla pas bha ya ki examen ki jong usnam hajar arfusan. Layoru ia ka report jingya lenti kakur da uma da khenkor Tangliang bat uma Calvin Tangliang bat lapan wai ia ka Jingialang da ka jingduai na uma kamai Tangliang.